Ka jingpule na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 32, ka dkhot 23 haduh 32. U la shim ïa ki, bad u la phah ïa ki sha shiliang ka wahduid, bad ïa kiei kiei baroh ruh katba u don. Te u Jakob u la sah marwei, bad uwei u briew u la ïalympat bad u haduh ban da kynjat shai. Haba uta u briew u la ïohi ba um lah ïa u Jakob, u la ktah ïa ka shanam lybong jong u, bad ka lybong u Jakob ka la lait paiñ katba u dang ïalympat bad u. Nangta u la ong, "Shuh, ngan leit noh, namar la kynjat shai." Hynrei u Jakob u la ong, "Ngan ym pyllait haduh ba phin da kyrkhu ïa nga." Te u la ong ha u, "Kaei ka kyrteng jong phi?" U la ong, "U Jakob." Kumta u la ong, "Yn ym khot kyrteng ïa phi u Jakob, hynrei u Israel, namar ba phi la ïaleh bad U Blei bad ki briew, bad phi la jop." Te u Jakob u la kylli ïa u, "Sngewbha seh ïathuh ha nga ïa ka kyrteng jong phi." Hynrei u la ong, "Balei keiñ phi kylli ïa ka kyrteng jong nga?" Bad hangta u la kyrkhu ïa u. Kumta u Jakob u la khot kyrteng ïa kata ka jaka ka Peniel, da kaba ong, "Naba nga la ïohi ïa U Blei markhmat pynban u dang pynsah mynsiem ïa nga u putet." Ka sngi ka la ïeng haba u la mih na Peniel, u la ïaid dkoh na ka bynta ka skhem. Na kane ka daw haduh mynta mynne ki Israel kim ju bam ïa u thied skhem uba don ha ka shanam lybong, namar ba u la ktah ïa ka shanam lybong jong u Jakob hamar ba don u thied skhem. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 17, ka dkhot 1 haduh 3, 6 haduh 8 bad 15. To sngap, A Trai, ïa ka jingkyrpad ban pynksan ïa nga. To sngap ïa ka jingpyrta jong nga. To shahshkor ïa ka jingduwai jong nga da ki rmiang shyntur bym ju shukor. Ai ka jingbishar kan wan na me, naba ki khmat jong me ki ïohi ïa ka jingshisha. Me tip ïa ka dohnud jong nga, me wan jngoh ïa nga mynmiet. Me tynjuh ïa nga, bad mem lap jingrunar ha nga. Ka shyntur jong nga kam ju leh palat. Nga khot kyrpad ïa me, jubab ïa nga, A Blei. To pynshah ïa la ka shkor sha nga, to sngap ïa ki ktien jong nga. To pyni ïa ka jingïeit maphylla jong me, ko nongpyllait jong ki baphet rieh sha me. To sumar ïa nga kum ïa la ka mationg, to pynrieh ïa nga ha ka syrngiew ki thapniang jong me. Nga te, namar nga la ïaid ha ka hok, ngan sa ïohi ïa ka khmat jong me. Ynda nga khih pat, ngan sa hun ban peit ïa ka dur jong me. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 32 haduh 38. Ki tang shu leit, kita ki briew la wanlam sha u Jisu ïa uwei u briew u bym nang kren namar ba u shong ksuid. Mar ïa pynmih ïa u ksuid, uta u briew u la sdang ban kren. Baroh ki la lyngngoh ngaiñ. Ngim pat ju ïohi kum kane ha Israel, ki la ïa ong. Hynrei ki Pharisi ki la ong, "Dei u rangbah jong ki ksuid uba ai bor ïa u ban behnoh ïa ki." Kumta u Jisu u la leit jngoh ïa ki nongbah bad ki nongrit kylleng sawdong. U la hikai ha ki synagog jong ki, u la ïalap ïa ka khubor babha jong ka hima, bad u la pynkoit ïa ki briew na ki jingpang bad jingkhrew har rukom. Haba u la ïohi ïa u paidbah, u la sngewlem ha ka dohnud na ka bynta jong ki, namar ba ki la sohsat bad sah rangli, la kum ki langbrot khlem nongsharai. Kumta u la ong ha la ki synran, "Ka jingot te kaba bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. To kyrpad ïa u Trai jong ka jingot ba un phah kham bun ki nongtrei ban lum ïa la ka jingot." Ka Gospel jong u Trai.